Kini ka Akashwani Shillong ka khubor ban Puledo Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong khubor mentaga step ka pratari unai lar kilong. Minjur ka Lok Sabha ya ka bill ka papinkala ya ka Payment Settlement System Act arajar nyaw. Pentip umintri katnat puli puthi jala ubalak menrimboy. Ba ka sarkar peden kan sepelat no ya ka tulap basateng jong kinang ikai SSA. Bishar punya umintri lomba kejala ukon rat kesang ma ya ka jing tumu ba kongsan jong katnat arts and culture ban bo jing tho ya ka history jong ka ktien ka thaliet bat ka larti jong kejala bat ra ka Stephen Memorial High Secondary School ya ka nam ladu ha ka first molai inter school athletics and literary competition arajar arpun reu ka khubor ka babanya ka Lok Sabha ka minjur ya ka bill ka papinkala ya ka Payment and Settlement System Act arajar nyaw ka baayla ya ka sarkar ban aibor ya kibang bat kinong pinya ya ka jingsi pisa ban shim ya ka khajana halor ka Unified Payments Interface bat kiwei ki rukom siu pisa da ka Notified Digital kani ka jing pinkala ka wengo ya ka jingkhang an ka bahanglat ya ka jingsiu ya ka dor pinyar dor jong kinong khayi ha ka jing pinya bala pentip da ka Court elektronik. Nakaliang ka sarkar kalapun pau bakani ka sinjam ka thumu bantaw ya ka rukom kamay kabala banne na ka bendaki bang bat kinong penbiang ya kilat siu kat balang kasyan ya ka rukom siu digital. Kani ka kendon kalong si benda jong ka bil khajana bat kiwei ki an jing pengala arhajar apun reu ka bala minjur lemba ka jing thap vote da ka sur. Menteri katnat puli puthi ubalak menrubui hani ka sngi ulaong bak sarkar pedeng kalapelat no ya ka benta badang sateng jong katulop kinong hikai SSA ka jala meglia hadien barara ya kani kamat syakatnat puli puthi jong ka sarkar pedeng habay kran bagilap thai kubor uba rumboy ulay thu banalu ubunaya yong ka sarkar pedeng kamsim laplai Satya ya kabha jong ka na katulop pat la aitang ya kabha jong ka sarkar jala sya kinong hikai SSA ubalak man rumboy ulay thu ba ulalit sya ka jinyalang jong ki Mat Menteri katna puli ha ka apu arwal apu lai tarik mensembalai ha ka bau la pentip ba Menteri ka puli puthi ka sarkar pedeng ba ka jing pelat ya ka jala megelia ka badang sateng kat kum ka jing itu uba rumbui Menteri ka sarkar pedeng ula pentikna ya uba ya ka pisa on sepelat no hapo siteo ba ya ka jing kular mentala urlong susu uba rumbui ula benrap ba ka jing pelat ya ka baha jong ka sarkar pedeng menta on sa seno ya ka tulap badang sateng jong kinong hikai SSA na ka benta ubnai jemang jeleu bat na itung Kari India ke jongi sakindiat singi kan salaki ya ke singi yo lai lut ke jongka ke bakhat ke baprapo bat kumta na ka Akashwani News Chilong kalawalam ya ke series kerpang ke bayadei bat kalama lai rong jongkari tu mentang ini sengap kindiat syapang gini ke jinsisa ke bayadei bat kalama lai rong ke jongi Hatu pitip ni sepang ke jingmut kabadon halindat jong kalama lairong keri India. Kasimpor shibun hakaban penwandur bat la wanra ru shibun teli ki jing penkela haswa bangin yo ya kalama lairong kumba kalong menta. Kabalong ru kadang jong ka jing smol sarong jong ka jingit teli jongi. Dai upen gali van kia ubala penwandur ya kalama lairong jong keri. Ka jing ki har ghar tiranga ka pen pau ya kani ka jo ka jing sngo ya ki rong jong ka lama la pen wandur hadin ka jing perkhat ka basani bha ha ka bayadei ya ka wei pa ka wei ka rong ba ya ka jing mut jong ki hende ka bakham kong san ka long bala pen I ya ka rukom bakini ki rong jong ka lama India ki ya wan lang hajo ka rong saujngum ka dei ka shapang ka jing khlan ka rong li ka dei shapang ka jing kdolin ti bat ka rong jerngam ka day syapang ka jingkiu. U asyuk cakrau pen pau bakini baro kinyat langkat ringkat ka lama lai rong ka day syapang ka rukom perkhat bat ki jinglong ki baya day dur. Hakaba ka wei ka kesan ya ka wei pan. Player semua mentan sepang ke harga tirangga ke balas nang nado mentah kesngi kini ka Akashwani Shillong ke balam sepi ya ke khubor.
Menteri ng ba kajala o konat kesang ma ng kasngi ula bisar binya yang kajingya syafrang jong ka-tracing the roots kabade kajingtmu ba kongsan jong katanat arts and culture banyo jingtho ya ka history kakhtien kathalit ka culture ba kapateng jong kijat bin riulum jong kajala meglaya ha kajingya lang bisar binya uni menteri ng ba kajala ula bisar binya ya kalinti pentrekam bat ya kren ya kajingya syafrang bat ka komiti jong ka project kajingtmu ka penyeso ya kajingwat binya ya ke history kajingnya thu khana pateng kajingwat binya ya ki aka ki barim kajingwat binya ya kajai benreu kajing start khtien bat kolukam start science ban pule ya kiten rai lapen wan dulu ya ki lat digital ban pene pensa ya kajinglap jongki nongwat binya bat ban penslur ya kajing simbenta jongki pajba kajing pen khre kala sedang hau benai rempang rengkat bat kajing trelang ki bat themu bat ki jaka pule jongkari bat kapaltheim ka Stephen Memorial High Secondary School ke bana maulai moro kalayo ara ya kanam ladu ha ka lempung yele ka balatip kum ka first maulai inter school athletic meet arajar arpun rio laban kedau bakani ka lempung yele ka dei ka bala pelong da ka maulai games and literary association bat ka bala sedang nadu ka arpulai tarik unai tung balapan ha perdano hendin ka nyo tarik unai lar arajar arpun rio do emele ka maulai uba bat breaks the role marbinyang kumukongsan ha ka jingdong lang udesik sport officer ke East Khasi Hills ubat damang singkon kum ukong san kerpang lembat ki principal ki nong hikai ki mek pa jong ki khana school lembat ki wei ki nong sha khot sobha ka Stephen Memorial High Secondary School ke balong ka ladu ha kani ka limpung ka layo khur hadu life nyoteli ki takma ki bakan thup ya khat nyoteli ki takma ksiar khat sauteli ki takma rupa ban ruteli ki takma ronong ya ka kadang ka ba layo la ko umrinja Presbyterian Secondary School ka balakhur arpu prateli ki takma ki bakan thum ya khat wei teli ki takma ksiar nyoteli ki takma rupa bat sipoteli ki takma ronong bat kadang ka balai layo la ka Queen Secondary School ka balayo arpu wei teli ki takma ki bakan thup ya nriu teli ki takma ksiar nriu teli ki takma rupa bat khandai teli ki takma ronong ha ka Yakob ya March Pass ka Molai Presbyterian High Secondary School kalong kanong jom ha ka legas ni lapun samru ya ki kusnam kerpang ki bakan thup ya ki best athlete ha ki kedan bapher ha ka kedan under 14 jong shinrang ya ka nam best athlete layo da Fernando Jaran na ka school St. Francis di ACC High Secondary School kalba ha ka yang ki kintai pat layo da i Hebret Rumadap na ka school Grace Care Academy ha ka under 16 ka kusnam best athlete jong ki shinrang layo da hami ban kraw molong na ka Christchurch Secondary School bat kalawai ba pranai lauhin yang na ka school Umrinja Presbyterian School kalayo ha ka yang ki kintai ha ka under 18 pat ya ka kusnam best athlete na peleng kishingrang layo do Amostra Assembly na ka school Molai Presbyterian High Secondary School ban hakal yang kikintai pat layo na ka bakmenhun siyang piliang na ka school McQueen ka Indian Army Recruiting Office Shillong kan pelong ya ka Army Recruitment Rally na ka benda ki ketong ki bala syaje na baru ki district jong kejala meglia ha ka 58 God Car Training Center Happy Valley Shillong nadu ka arpu ar hadu ka abstan tarik mentau blai ki ketong ki bala syaje ki di banwan ha ka po laish deng menstem ha ki tarik bala kedo ha ki admit card jong ki da ka bara ki kot kisla ki basisha kanit katai karali kan kentup ya ka East Khasi Hills, East Jantia Hills, but Eastern West Khasi Hills, ha ka arpo atarik mentau benai, ka West Khasi Hills, ka Ribhoi, but ka South West Khasi Hills, ha ka arpulai tarik mentau benai, but ki district jong ka Garo Hills, but ka West Jantia Hills, ha ka arp South tarik mentau benai. Katnat textiles ka pli pa ya ka Handloom Week hanin kesni, ha state Guest House hanong ba Shillong banrakhi ya ka National Handloom Day umintri katna textile ka jala uba met ba lindo ula play ya ka chingrakhi bat ula jurup lu ya ki stall penginam bat ula pediang lu ya ka lama kari hapo ka jingya lap har tirangga uba met ba haba ajing plan ka ngi ula ong ba ka kamshna jan de ka khti ka kersan ya pala san pho haja tli ki long yeng ka megelya ha ka ba ki kinthei ki dan pala nyo pho na ka sispa na ka bor trai su uba met ba ulai thu ba ka jingthan jan ya ka khti ka long kum ka pateng ka
ka ba im ka pa penne pensa ya ka riti dostur bat ka culture ten rai uni umitri ka na textile ka jela ulo ongru ba ka ni ka jingrakhi kalong ka jingkalong buram ya ka Swadeshi movement ba haus nem khat khandai spasan bat ula pens khambyang ya ka jing ang nu jong sarkar ban penklan ya ka kamchna jan ha ka jela katu ka khubol ka lakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin dia por nin saya so bat ka Akashwani Delhi na ka banta ka khubol khtin Hindi bat bot pat sai khubor ha ka khtin phareng kani ka dei ka Akashwani Shillong